Halo perlok ngapriang song bahai pi hakan ka YouTube channel ka jangah ka bang ai karteng aldi thong ni te hakan ka video pio I hakan ka ksau ba kayat I kumban kansa yalam sha khamat da ka jengshang kansa yai shwa da ka jengshang bani ka khle te ladang I pe hakan ka video ngi I thamola I thanda I comic rai ngamla bantip dai ka jengstom ka klam jong ki ksau ne dai ba ki shok daki breu kasalong kumne te lada ong basok ki breu ro ngam la ngechu namar ba hado lai lane sauteli ki ksau nge I ba kishu yaj kumne kishu lada ki yaj kia lentiro I kum uta ubadi kiat ubanok te karena kajeng I komik lada ngipet bat artaro ngi isen ai yakini ki marat ba kilong kumne te ayu perlak pidan ban batai ban sengoto ban pensailam yakini kisau namar yol se session jong piru kidan kum kine te sa komen hapo komen sebak kenang ba ngantip te tangkom ta koble sibun ngan sa kendopat haki pat ki video